ingin rung siya ka jingiaroh but ban money yaw ni utray ubalong siya ubabaha but ubalale sibon ki babaha but ngiyo mat sibon ki jingkyrkhu lyngba ni Blei ba im te shwa bangan rung siya ka jingpan kentang ni kani kapor ngakwa ban pulih ke Ktien U Blei. Kabangila ban syam na ka gospel ka jong uyonnes ka lonong ka ba nreu ka dekhot ka ba arpunyo kumtu terter wat rei minot banyo ya kata ka jingbam ka banjat no nrei ya kata ka jingbam ka bayesa sya ka jingim bam jukut ya ka ba ukhun ubreu un ai happy namar ya une utau kpa ubleihi ulapen scam hallelujah tungin long ki ba yaile minot but yai tray minot igani ka jingbam ka ba yai sa shaki bam jukut but igani ka por nga kwaro but ai kulay ya pi wei baro ki bala plat por ban wan shikani ka yeng ka jong try but kumjur nga ai kulay pi wei baro ki ba pet na ki yeng ki sam ki jong pi kumjur na kanugono ka Jaka kala ban long na ki hospital na kanugono ka Jaka ngi kwa ban ai kulay pi baro haga gerteng ka bat siang bar ka ba donbor nong pen im jengi u Jesus Christ ngin pen gentang ke ga por ngin khot ga presence ka jong Blei ngin khot ke hima ka jong Blei ka ba ban hiara bat ban sinshar ha ga ni ga por ba men sim jong Blei uni ban khi lai lot ga ni ga Jaka to ngin duai ga ni ga por hallelujah hallelujah Jesus be it trying a one ka ni ga por ban aingu ban pendon poromi ka getseng ka don por bat ka ba im ga jong me Jesus be ken melong ba me u Blei ba baha u Blei ba don bor u Blei ba kra halor ki aka baro try nyai ngo try ki jingkyrkhu ka jong me nyai ngo ki jing snai ka jong me nyai ngo try ngimla nyau try ki jingkyrkhu ka ba me kyrkhu ka jingem ka jong nyai ngo try me bala yang i wei pe wei sa shi sil pat bangin wana ka ni ka yeng ka jong me try ban yaro ngin rong te try shaka jing money ba ka jing yaro ban pendon puram yo ne u Blei ba don bor ka jingo ban ka puram ka long shame try ka na Jesus be ong ida khat kan ra Jesus be ya ka presence ka jong u Blei ida khat kar pat try yo man sim jong u Blei ban yo ban khi lai loi ha ka ni ka Jaka kan ra Jesus ban khi lai loi try ha ki yeng ki sam try ha ka no ka Jaka try ka ba ki pet ka ni ka live stream kan ra Jesus be ke you do I try ka presence ka jong me kan yo ban rong try kan ra Jesus be ke you do I try you ban kan thang no shame you da khat kar pat try yo man sim jong Blei dan pen thap yang i wei pe wei try you da pan kan thang noi ka ta no you da pan kan thang noi ki ching bat chim khat ka jong i try you da pan kan thang ya ka worship team ru kan ra Jesus be ke you ban ya baro ki ban sho ban shim ban ta ha kan ka jan be kan ra Jesus be ke ya I ti kan ka shakri try na do ka ba sang jong kan ka jing shakri try ha do ka ba khot try ngin yo I try ba man sim jong Blei ban ma me try me long u ba in charge shi kan ka jing shakri try me long ma me wa pnya try kan ra Jesus me long ma me try jong kan ka jing shakri oh ngi da khat kar pa Jesus be oh hallelujah Jesus hallelujah try hallelujah Jesus be ai ba man sim jong Blei ni ban khi lai lot kan ka Jaka oh ngin ma try ngin ma I ka jing command ngin ya ma I ka jing plat ngin ma I ka jing pan kya try le ma ka Ktien ka jong me try oh Jesus ngara IT no shame ya kan ka jing shakri baro try hallelujah Jesus hallelujah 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 oh hallelujah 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 Jesus oh ma me men yo ego prom Jesus be ken hallelujah hallelujah Jesus be oh ya IT shame try ngai IT shame try ka por ka badang sa baro try ngilyo ban rung shi ka jingmane ba jingiaroh oh hallelujah hallelujah nga try nga pan ka teng Jesus Christ amen but amen dek to ka ni ka por nga IT no eka worship team ngilyo ban yale kman ka ni ka por ngilyo ban mani shisha yo no Blei da ka donot ban ka man sim ban ngin ai shisha ka jing ai ngo ban ka ni ka jing mani ba jingiaroh ai kan long ka ba kum ka jing ubi ka ba keu ka kat ka jing snai ka jong try IT no ka worship team bagini yalam yung isya ka jing mani ba ka jingiaroh hallelujah hallelujah kalong ka ba command ka no kalong ka ba command yung amen ya ka bangin don hagini ka Jaka ya ka bangin shakri you try tingni ka porting ilit ban mani lang you trying ilit ban ai ngo lang ya ka kerteng ka jong try da ka bangi mani lang shipor da ka ba shong ya ka jing rai ka ba baro bangi anang lang
Ato ay mo. Ato ay mo. Ya utray. Tukot gerba. Ya gerteng jong u. Ngin pin benaya. Ki jing le jong u. Hap deng ki gen. Cha ben rew. Tingin rai biangin ong biang. Atu ai ngo. Ya utrai. Tukot gerba. Ya gerteng jong u. Ngin pin benaya. Ki jing le jong u. Hap deng ki gen. Cha ben rew. Turwai ha u. Turwai ha u. Turwai ki jing yaroh tu yakren. Siapang ki kynduh jong u. Blei ba donbor milong ba pla milong ba pil. Hoy tingin ay ngo you try dengan you jirai ni ko po. Dekat donor ka ba skogo si shay trying and trying ko po. Milong ba ya ini. Ai jing pa jong. Kinyai put ya na. Linter ki si shingim. Tingin dong biang milong ba ya ini. Milong ba. I try.
Basta Ato ay Ya utray Tukot kerpa Ya kerteng jong Ngin bin benaya Ki jing le jong Hap deng ki gen Ja ben wim Turwai Turwai hau Turwai ki jing Yaroh tuyak len Syapang ki kam bela jongmu Lei bakramon milong babula Atrai bapa hap deng ki jingne milong bayaine Ai jing pajong Kinyai pudyana Linter kisi jing Suji singing on piang Milong bapela Milong bapela Atrai bapa Hap deng ki jingne Milong bayaine Ai jing pajong Kinyai pudyana Linter kisi jing Diengdoh Diengdoh lang turwai hu Turwai hau Turwai ki jing Yaroh tuyak len Syapang ki kam bela jongmu Lei ba turwai hau Turwai hau Turwai ki jing Yaroh tuyak len Syapang ki kam bela jongmu Lei ba Jingiasyllok lang Kin pen kraw inong lang Bakoy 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 nong utray Bakoy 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 Ay ngin pen benay ka jingkoy ka jong utray Ngin pertay ka jingkoy jong u Tingin ang biyang Bakoy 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 long Sajitsin Bakoy Bakoy Bakoy
mà tôi ngắt trong mẹ try na bang item mà mẹ lòng play mẹ lòng try mẹ lòng xiêm oh we give you all glory we glorify your name oh we glorify your name oh you've been crowned oh you've been crowned with right oh you're right you've been benar you got jingkyrkhu you got jingplang trong your try no me la each one me your try oh you so good drive and you're with money oh Jesus we love to worship you Lord we love to glorify your name oh Turwai hau Turwai ki jingiaroh tu ya kre Shapang ki Lyngba Stang she singing on biang Turwai hau Turwai ki jingiaroh tu ya kre Shapang ki Khynnah Lyngba crown boy I think I could ching tap kti ka jump shoot trying to go hallelujah Jesus trying I don't show you jingiaroh try hallelujah tingin rong shi jingiaroh ni ka por in let ban rai lang ni ka jingirai how great thou art I tingin tap jump kti jingi in pensai kti jingi na bangi tap na benta ka jong try Oh Lord my God, when I in awesome wonder consider all the works thy hands have made. I see the stars, I see the stars, I hear the rolling thunder thy path throughout the universe. Singing on young, oh Lord my God, oh Lord my God, when I in awesome wonder consider all the
shall bow, then I shall bow in humble adoration, and then proclaim, my God, how great. Tingin mo sa cham ni Nonglam. Then sing my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. How great thou. Then sings my soul, then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. How great thou art. Then sim trong a, then sim trong a, đôi ya utra, bilong ba, sa jisin man sim trong a, then sim trong a, đôi ya utra, bilong the crown, bilong the crown, bilong the crown, bilong the crown, sa jisin bilong the crown, bilong the crown, bilong the crown. Hallelujah, Jesus. Utuang ibn rao, ibn sawara isori ibn yaro, ibn utuang. Hallelujah. Jesus. Pagsusung ibn yaro utuang. Inumpat sa ibn yaro utuang ni Jaka. Ibn yaro ang utuang yang sujisi. Ay tingin habik di jingini ko po. Here I am, I've come to find you. Here I am,
biang hangne gawat ng yami hangne biyang bi the jing ai mo sha mi nga ai ay can li ka we ya try ka ai nga le na ba chong mi ga ruai ya ro di nong lang li long u play baru try tang sha mi ga ruai ya try li long u sleep and lord baro ching in chong na ching na biang mi long u play baru try tang ya mi ga ruai ya try li long u sleep and lord baro ching in chong na ching ya ching chong na ching ya ro na hang ni kawan banai mo ngahang ni belapin teman ngahang ni bentem ay tingin ang biang ngahang ni kawan banai mo ngahang ni bentem na marchonga ching in mi ai ya la u khôn mi lem tình kai ka ai na le na mar chong mi dan ruai ya ro mi lo play baru try tang ya mi ngan ruai ya try mi long u sim a lord baro ching in chong na ching ya ro mi long u play baru try tang ya mi ngan ruai ya try mi long u sim a lord baro ching in chong na ching you are God, you are God, you are Lord, you are all I'm living for. You are King of everything, of what my life is in. You are God, you are God, you are Lord, you are all I'm living for. You are King of everything, of what my life to praise you. I want my life to praise you. You know, I want my life. I want my life to praise you. I think I can sing happy. Oh Jesus, oh Jesus, we praise your name, Lord. We praise your mighty name, Jesus. Trying yung ini Jaka, yung bangin berkrau, yung bangin Roy, kegerteng show me a try. Oh Jesus, hallelujah. Oh Jesus, the sweet is your name, oh Lord. Oh Jesus, I try, ikumerman mani yami a try. Ilman shimi kegerteng show me, yung bangin mani. Oh Jesus, oh Jesus, we call upon your name, O Lord. Trying you and money. Hallelujah. Magin rong siya jingmane ni kapon. Magin mani you try, angin kot kerpad ka jong try. Habang ikot ka jong jisu ka kapon. Habang in rai ka jingrai, Jesus have it all. I can mean a don with tree baro. I have a money you trying in money to get jing in. Bangida each she shy you try. But I have any money you trying in the pin red look in a day. But I have any money you trying in money to get jing in. Jesus. Hallelujah. Kini
Ingi lai tili gi egi ba utrai kwa ingi bingin ta. Ngagan mau yu brewa ka Bible. Urang ba shispa. Ka Bible ka ong. Haba ushakri jong u ushitam e. Ka Bible ka ong ka jingiet ka jong u kampen shong yu u hachu. Henry ka jingiet ka jong u yu ni ushakri ka ktik ka dono jong u. Ya ka ba un khot ya ka kerta ka jong chisu. Ya ka ba un pa khot yu chisu. But ni yo I na ka tu shisha. Ba haba u chisu wan. Haba u chisu yo I ba ni u bre urang ba shispa. Udon ya ka dono ka ba dap na ka jingiet. Ni u chisu klam kentai. Henry Kaya balingo kalong ka ba uchisuwan. Uni urang ba shispa uklam sha yo uban wana ka ye ka jong u. Balay kadaw ka day na maba uskawret palan. Walaw day uba biyang walaw donlot. Henry umskaw day yo ublay uba kod palan yo uchisu. Baon wan rong ka ye ka jong u Nongpoh. But fitip tang ka ego ang Jisu. Kran nang to. Ngangay usyakri jong aw nyokya. Ngiro gani ka portang in long kumuni ubrio. Ngi haba udway utray haba uwad utray daga dono ka badan daga jingiet. Haba uwad daga jing sngoret ba daga jinget. Ngi ublay ule ka ba kraw ka ba open kya yu shiki jong u. Uji sum dadan kam man irong shiki ying jong u. Hering yu uji sula dap man pen kya lu pa. Katagen ka bang ide ba lek shikmat jong try. Daga dono ka ba dap daga jingiet. Habang iperkat habang in rai gani ka jing right Jesus have it all. Tungin shimi ka kerteng ka jong Jisu digi jingiye. Nginong try ngi wana kamat jomit. Daga don wag bang ipenret lo yana iban daga jingiye. Naba men shem sko bahagi bakom kita. Lord, Jesus have my heart, my will, my soul. Jesus have my hopes, my dreams, my world. With joy I lay as Jesus. With joy I cast my eyes. Jesus have. Tingin on niya. Hoy, nagadonon ka ba luwet nginday nagkamachong trangin on niya. Jesus have my heart, my will, my soul. Jesus have my hopes, my dreams, my world. With joy I'll lay it down. With joy I'll cast my crowns. Jesus have it all. To you I bring my praise, Lord. To you I bring my praise, my lips, my song, a living sacrifice as one reborn. Your life is not my own. Your will is what I want. Jesus have. Ngin ai ti cái chim ching in la. Jesus have it all. Jesus have it all. Jesus have it all. To you belongs the glory, the praise of all the world. Jesus have it all. Jesus have it all. A blessing and all, Lord.
joy for which you freely gave your life, radiant in white, washed and purified. Jesus have us all. Tingin ang biyang, Jesus have your church. Jesus have your church, your bride, the joy for which you freely gave your life, radiant in white, washed and purified. Jesus have us all. Jesus have your word. Jesus have your word, your due, your song, the praise of every nation, tribe, and tongue. Let all that has been made will glorify
have it all. Jesus, ay tangkum tangin ang ini ko po. Yes, Jesus. Blessing and honor, majesty and all ginong biyang. Jesus have it all. Jesus have it all. To you belongs the glory, the praise of all. Jesus, Jesus have it all. Jesus have it all. A blessing and honor, majesty and all. Yes, Lord, Jesus have it all. Oh, Jesus, Jesus. Oh, we want money of you try. Oh, we worship you, Lord, with a humble heart, Lord. We come before you, Jesus. Oh, try you pinrelo nila dia kamachong me. Nigga chinge ni money of me. Nabang ite ba drive me they play you a crowd. Done ka ba malaban me a try. We call upon your name, Jesus. Try you money, money. Oh, Jesus. Oh, you money, you mean crash. Oh, Jesus. Oh, take this offering that we bring before you, Lord. Right, Jesus. Oh, humbly I come before you, Lord, to bow down before you. Here we are worshiping you, Lord. Here we are worshiping you, Lord. Trying you on given money of your try. Oh, Jesus. Oh, try to need Jaka in money. In Puram you, hallelujah. Oh, Jesus. Oh, take this offering. Take this offering that I bring. Humbly I fall on my knees to proclaim my everything. My life's nothing without you. Take my hand and lead me through. You are my sustaining love. Tingin biang take this offering. Take this offering that I bring. Humbly I fall on my knees to proclaim your everything. My life's nothing. My life's nothing. Hallelujah. Take my hand and lead me through. You are my sustaining love. Tingin lang I live. I live to worship you. Ay, tingin lang biyang I live. I sing it on I live to worship you. I live to worship you. Sngi sin I live to
habang imani utrai ublay usyam sobha. Oh, habang imani utrai kapenpa habang iburam yu. Oh, Jesus. Oh, iit ban mani yumi utrai. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Jesus have it all. Jesus have it all. To you belongs the glory, the praise of all the world. Jesus have it all. Jesus have it all. All blessing and all honor, all majesty and all. Jesus have. So just say, but I'll see in trouble in song. You've been crying, you can think of your pride, Jesus. You belongs the glory, the praise of all the world. Jesus have it all. Jesus have it all. A blessing and all honor, all majesty. Sing it right down, Jesus. Jesus have it all. Jesus have it all. To you belongs the glory, the praise of all the world. Jesus have it all. Jesus have it all. A blessing and all honor, all majesty and all. Jesus have it all. Jesus have it all. A blessing and all honor, all majesty. Sngi, sing it on behalf of God. Jesus have it all. Jesus have it all. A blessing and all honor, all majesty and all. Jesus have it all. Oh, Jesus have it all. Shishatrai, even when I shame could try. Even when I tell you that you come and show me a try. They don't want me to believe when you're a jingiaroh. Oh, you have it all, Lord. Oh, jingkyrkhu, jingdeng show me a try. Oh, he's so you me a try. You go when you're in money, you me a try. You get could try me, but you jingmane you show me. You get jingmane, jingkyrkhu, you get good show me a try. You get miss some scope having in money, you me a try. Trying you out of shimmy go buram go try. You snow blood, you me a try. You eat but money, you could think it show me a try. Thank you, Jesus. Kapor kabadang sabaro trying you both tea kajinda kajilam kajoman siam kucho me. Thank you, Lord. Amen. Feel up and show. Ngai U Blei ka worship team. Ka Blei alam yung isisasya ka jing banrung sisasya ka jing mane bat ka jingiaroh utrai. Kanongut na parang jingi kaman kat banginang yo ban yaro ban mane utrai. La pendap sisya ka donut la penki sisya ka donut jonga da ka jing kaman bat ha ka jing don ren kat ka jong utrai. Bat ka presence ka jong U Blei. Don ka jing kaman don ka jing lai loi don ka jing penkia bagi bat ko kin yai bagi ba matla kin pet. Hallelujah. Ka buram ka long shau Blei. Ai bo Blei unyo e ka jingiaroh lyngba unyo e ka buram lyngba ka ka jing mane bat ka jingiaroh ha ka janmet mentapan ngela poisa ko wai pat ka Bynta jong ka jing mane ngenyo pat ban mane lyngba ka jing ai ka jangi tungin mane shisha yo tra da ka donot bat ka jing mot jangi jimot chipat ka jangi bangin ai shika kam ka jong Blei da ka jing kaman tu shwa bangin lom ka jing ai ngo ngakwa ban khot ka ni ka por ye kong thailinda Mawlai in Jowai ikini jing ai shika kam ka jong Blei kum churo in Jowai ka Ktien ka jong Blei. Ini pendam lang jitwa. Hallelujah, hallelujah. Try abakopa.
Try ngira sngongu ya me ko pa try. Shisha me long badai hok ko pa ban yo ka jingmane ka jingiaroh ko pa. Try me long ba khoj me long usem ki sem ko try ablei chonga. Try shisha ko pa try ka jingmane ka jingiaroh ko pa. Ya ka bakala ra sha ka present ka chong me ko pa ablei chonga. Ya ka bakal long ka jingknya ai ngo hak mat chong me ko pa. Lembanga kirmiang shintor ki so kirmiang shintor ki chongi. Da ka bangi ply ya me ko pa try lembang ka jingmane ka jingiaroh ko pa ablei chonga. Try ngira sngongu ya me ko pa try ka ni ko pa. Try shimti ma me ko pa try jisu. Menang pen slek ko pa ka praise and worship ko pa ablei chonga. Try ban ngada duai ko pa ka ni ka por ko pa. Bynta ko pa lembang ko pa try ya ka bangin yo ban mane lembang ka jing ai ko pa ablei chonga. Try jisu ablei chonga. Ai ngin ai da ka ta ka donot ka bangi et ngi kmen ko pa ya me. Bangin yo ban bet chika kam ka chong me ko pa try. Na ma try shisha lem dala pa ko pat lem dala ya lem kumno pat niala lem dala pa ko pa try lem ba kini ki jing ai ko pa try kin long ko pa try na kam ta ka gospel ko pa ablei ban wan lami ki men sem ki ba ko dor ko pa ka hima ko chong me ko pa ngiyo i shibon ko pa ki men sem ki bam pat tep ya me ko pa try jisu lem ba kini ki jing ai ko pa na kam ta ka gospel ban pen yari ka yeng chan ka chong me ko pa try nganget ko pa try jisu ablei chonga ai ko pa bangin ai da ka jik pen ki na ka donot ka chongi ko pa try ya ka bangin bet kambon ko pa siya ka kam ka chong me ko pa na mal ka kam ka chong me ko pa try ka tawa ko pa ablei chonga try ban nganget ko pa ka ni ka por ko pa try jisu menakar kuno ko pa try ki ti blano ko pa try jisu ablei chonga try ai ko pa try bakin ang laban roy ki kam ki chambaro ko pa ka bakin le ko pa try ka naman ba ko pa ablei chonga try ban ngada duai ro kum jo ko pa ka ni ka por ya ka ktien ka chong me ko pa try lembai shakri jo try jisu ablei chonga try ngat duai ko pa ka ching pen slep blei ki chong me ko pa try men pen pau ka ktien ka chong me ko pa lemba me la pha ma me ko pa try ka ktien ka balong im ko pa try jisu ablei chonga pen slep ilo shakri chong me ko pa try jisu ablei chonga habangi ki pa pet ngi ki bayo ngau ka ktien ka chong me ko pa ai kan da long ko pa try ka ching pen kya ko pa ai kan da long ko pa try jisu ka ching em ngi ko pa kan long ka ching ngen ngi ko pa hapadeng ki ching jinjar ko pa kin ki sngi ki ba hakini ki sngi ki ba khaddo ko pa try ablei chonga try shimti ma me ko pa try kan ka por ngida ai ti ngida boti no ko pa haka kerteng ka chong jisu ngdwai amen. Jesus, have my heart, my will, my soul. Jesus, have my hopes, my dreams, my world. With joy I lay it down, with joy I cast my crowns. Jesus, have it all. To you I bring my praise, my lips, my song, a living sacrifice as one reborn. Your life is not my own, your will is what I want. Jesus, have it all. Jesus, have it all. Jesus, have it all. Jesus, have it all. To you belongs the glory, the praise of all the world. Jesus, have it all. Jesus, have it all. A blessing and all honor, all majesty and all. Jesus, have it all. Jesus, have your church, your love, your pride, joy for which you freely give your life, radiant and white
Mentapat ngilap poi Jaka. Pakong san jong ni kejing Sohthri, ni asnyo no ik Ktien Ktien U Blei, ni don hangne I basan Marvin Swe, ni ai ngu U Blei, tingin ai kejing thap ti Sohthri na kabantai kejong I. Hallelujah. Meningkong ai ngu U Blei. Pedeng kejing buon kam, pedeng kejing yelet shania bat chatai, Ri Blei ai kini kalat ngiyo mani don ringkat bat fi kini Jaka. Ya kaban, ya mani lang U Blei. Pat kat nu kalong ke bekemen bengidon ha ke praise worship ha ke Jingdon kat ke Jong Blei kat bagi no yalam nang ni kena yalam yangi Jaka kat ke Jong Blei ngayos ngawi ke presence ke Jong Blei ngasngo ke pelat lut igi donut bat ka kampen so tenat ro yang aban kran ke Ktien Jong Blei hadien baka presence Jong Blei ke yo ban tut ni ke Jaka bat nga ai ku Blei ru ya fi baro ke badan ni ke Jaka le si ke besong ti sejrong ngila ban I fi nang ni la da fi mi I lut yangi bar khot hang ni ngai ku Blei ru gitu ki bapet nayeng ki bapet online haga kerteng ke batiang tam ke jong trai jisu pada gini ke por shwa bangin lek ban sedang ban ai ke Ktien ke Jong Blei tingin lek ban duai shwai gini ki Jingduwai ki badan hang ni namar ke jinget ke jong ki pha I gini ki jingkerpat Jingduwai na gini ke Jaka bat ngi I shibun ki kamba ki ja bat ngini lek ngini duai ngini nget lang bat kini chusngap engangan puli kini lek si ki kambon bila menumkan maulut dan rei kat bapila ban kan mau ni tuit lang ke Jingduwai duai nam tai ni iwan dasuk elmo plang I armen ila Jaka I don jing stom ha kamet jing I ke BP ke sini ke thyroid ngin yang lang nam tai jong I ngin duai ru nam tai I alfi dari pasi I don ke jing stom I ha le sibun ki tes ngin duai nam tai I daman bha na mi buam ini duai bu blame dorang kat bat I bor minang san how try ngin duai ru nam tai feli dekar ini don ke pang ha ke shadem kin haban le ke tes ngin duai nam tai ban sara shela I don ke su bat inget ke duai jongi shakri try nang ke Jaka in yok ya ngin duai ru nam tai please serious marthong I don ke stom ke bejur bi haban le ke tes si pinum kan maulut dengan bukti ini kerteng berkhoi U Blei tip igini ki bangala pulia ngin le ini kuat lang ini duai ta jongki hallelujah try Jesus bakoro try ngawan pat ha ket ke Sngi jame ni ko por ko try Jesus karo ngitip ko try malong U Blei o badap de jing Sngi melong me o Jowai Rafa U Blei ba pen kya ko try ka Ktien jame kong de jing snam jame la pen kya ko try mela kelot de jing pang jongi baro halor ke Khynnah kalbri mela pendap hang ta ko try ke jingkya Blei jame kan tuit ko try but try de ke jinget ko try ngia kut lang nam ta kini baro ki kerteng ke bangala pulia ko try Jesus bakaro metep ke jing don kam ke jongki me I ko try ke jingya lenti ke jongki me ke jing shem ke jongki hapeng ke jing pang hapeng ke jing ke bagi ki kendo ko try nga grand ke jinget ke kereng ke Jesus bana nasret nga belo ni ke jing pang na ke met ke jongki baro hai ke nie ke klip mat ko try nga duai ke jingkya jame kan tuit ko try ke jingkya ke bajanai ke jingkya ke banami ko try kan tuit ko try oh kita baro try badan hapeng ke jing ko try pelat ye ki ko try Jesus bakaro oh ngi ai ngok melong ujuk menen mentai si bam cikot ko try melong Blei ba man ban pen kya ko try bat ngi pan hang ni ko try ye kata ke jing pan ke balong kat kum ke man ke jame ngi pan ni ke jing kya igini baro ko try ke bangi ngi lapuli ke kerteng ko try shimti mame iwe piwe ko try ai gini omat ke jing kya ke jing pelat ke jame si Ktien ko try nga duai nam te ke Ktien ke jame ko try kat ngelet ko try ban ai ke Ktien ke jame nang ni ke Jaka ko try ngamdan ye ina la dien try ka ta ka ba me bu ka donut ai kata kan long ko try ke jingkyrkhu pat yu pai lang jame ai ke Ktien jame kan da mi no ha ko bor ke jong ka hi ko try kita ki badan kam kita ki basliang ke Ktien jame kin da yo kin mi nang ni ke Jaka kin mi ringkat bat ke jingkyrkhu jong ke Ktien ke jame nga duai ru ke jing pasliak jame kan tuoi singi we pi we ko try ngin ban priang ke Ktien ke jame ba ke Ktien jame kan yo Jaka ko try ban pelat lut yangi ko try ngin nang san pat ke jing lenti ke bat me ko try shimti ni ko por ke basa baro ha ke keteng ke jong jisu ngapan kini amen. Hallelujah. Keron ke Ktien ke ba ngakwa bani Bynta bat fi ke ni ko por kalong ka kaladai hi ke jingat lenti ke bangange kynduh na ke por spor ke jingim bat nga I shibun ki parlok jonga ki ba U Blei ulakhon ki don shibun ke jingla shibun ke capacity ya ke man shakri U Blei ngala yo sngo ki kren yo sngo ki duai ngi I ya ke jingla ke jongki ndrei onda ki kynduh jing onda ki kynduh jing ke jing kam dei ke bawan bet nak pertain de ke jing onda Bu Blei khot yaki
anda bau blai khot yang ha badia fi dan sibun ki ki bangni kynduh ya kata ka bangan nilai bania keren ka ni ka por bat ka basosi don ka tu ka ni ki penkut no ila ka jong ka jingim namar ka palan kecinya nanti bau blai ngan thui fi kamlong ka bangi perkhat kum bangi perkhat mangi ta ka jabieng do ka jong lada ublei utmu na ka jim ka jong fi na ka jim ka jong ha don sibun ki bangi haman penkalalot igor kom perkhat ka jongi bangi ngin ya connect lani bangi ya tut bat ka jing trei ka jong ublei bat ngai ka teng ni ka jing keren ka jong ha ni ka por kanja ka bampat juja menoru kanja ka bampat juja menoru lada ublei udon jing tmu na ka jim ka jong fi wat kemi lenti bu ublei unle thik kum pi kwa ma pi wat kemi lenti bakan long thik kum bu lale ye yuei na pleng jong fi bakan long ha fi kum tu ngaya sibun ki jing ngani tu fi hadung anda poi wat hagini ke Jaka bang yang masyakri ngani ke Jaka ni tu fi sibun ki jing penduk msiam sibun ki bangalai kenduk bat dai ke ni ke Ktien ke bau blei ubuk ke donut ke jonga bakan ja ke bampat juja menoru namar ngiat bau blei ngimla ban kemi lenti bakan long thik kum bangi perhat mangi ublei umlong ubadu budno ubadu borno ubam tip syo ban le kumno ublei ulong na bam jikut shabam jikut tungin lej ban pai na ke Ktien no isaya le nong ba sau pulai ke khot ke ba khat khandai ngam pen chong nong rem ye ke Ktien nang ni le si bun psi tip ye ke ni psi puli ye ke ni ke bong kum ni hakmi ngan le ke ke ba thamai menta kan mi no phen om tip ye ka ngan pelong ke lenti ke ri khlau ken bat ki wa ha ke ri kenja kata ka di ke jing trei kam ke chong blei nadu ke desmen brem hadu menta ublei utrei kambet da ke bathamai ngin khmi lenti ke bathamai kat bangiya bo ublei kum ke jing lampang introduction lada ublei utmu ban pendap ya ka plan na ke chim ke jong pi ban na ke chim ke jong ha ke bening kong ke bo ublei ule uwan ban ya kynduh hi yangi ha ke lenti ki ba pher ha ke kom ki ba pher nice ngap than ya ke ba ki briu jong blei ki ong ngi sha elam bakla da ke ni don ki ba ai prophecy don ki ba ai ke Ktien ke jong blei ki ba batai ke jim ke jingat lenti ke jongi ban chakri kum noi blei teng ngi poi ke Jaka ka ba maka ke jing ke korkom tri kam ke jong blei ke dei mau shwa ningkong un pet ngau happy bat ban confirm la ne ban pen scam ke ibu blei kwa ban ong fi un sakran lyngba jongno ki brio ke jong blei ngangayo jing kai no apostol Paul buwan mo prophet wan ushim ni upan po jong Paul ute do tu pan po uang utrai jong ni pan po dari Jerusalem un syate aku ni baru kilai duai kilai kerpat ru apostol Paul banum le Jerusalem ndre apostol Paul uang kumno uang nak we Jaka haku Jaka man bangaya umen siam bako lada pensngul pai kita perkhoi pi ublei unum le lendat ya fi un pensngau shwan na fi bat habu ublei ukhot you Moses ule amno uwan bani kynduh bu Moses ukhot you Noah uwan bani kynduh bu Noah nang tahu ukhot you Joshua uwan bani kynduh bu Joshua ukhot you Gideon uwan bani kynduh bu Gideon jule lendat daga bapa danu andre un pensngau shwa de dia you David kisenran apostol Paul baro ke kynduh shwa you Jesus shwa ban pendap ya ka plan ke jong ublei bat keni ke ka bang kwa ban ong fi ni bon na peng fi don ni ke jing khot ke jong ublei ndreken san pi poi ke Jaka ka ba ba bat keni ke Ktien kan ai men si mi fi nganget pindami nang ni pisngo thu kumno ublei trei na ke chim ke jong fi bat ke point ke baningkong ke bang abu hang ni ke long ka pelan ngin omla ban sngo thu nem champang ada ublei kwa ban ya connect bat fi ukwa ban wan ban pendap ya ka plan nang ka chim jong fi ka baningkong ka pelan pinumla ban sngo thu bat pin nom champang tong elek ban pulie na ka Ktien ka jong ublei le sing anum kren ni ka Christmas ndrei ka ni ka Ktien ka ublei bu dono jong na ka gospel ka jong Lucas ka nong baningkong na du ka khot ka bar pu pra ter utau angel tie ha bola let ha po Jaka ula ong khublei pa ka bla yo ka jinga ai ka bakrau utrai udon lembat pa la kyrkhu ya pa padengi kenthei ka ti ka sngo khu slai na ka jing ong ka jong u bat ka la pusan hala die hatu ka ba kumno ka la ban long ka ni ka jing khublei utau angel ula ong tie ka tuat septieng ko Mary na ba pala shem ka jinga ai bat ublei tie khmi pan sapun khon hala ka po bat pan sakhai khon bat pan khot ka teng jong u Jesus unie unlong ubakrau bat on khot yo u khon ba khli tam bat utrai uba ublei un ai hu ya ka khet u debit ukpa jong u bat un sinchar halor ki yung Jacob bat hala kerta
bat ha ke hima jong u bat ke hima jong uru kaban kut syu tie ke meri kala ong ta angel kumnu kunia kala ban long ha bang empat itu u brio utau angel tu dia tu ula ong ha ka umen sim ko sawan ha bat ke bor ubah khliat tam kan ka halor jong pha namar kataru itai bakhoj ya iba on kha on khot ukun ublei maning kong ngin man pe ha ke chem jong meri ken san ke i ke ching itu pau bat ha ke ni ke ching itu pau kay kabaja kalong ba uniu angel uwanra ya ka kubor ka ba kampat juos ngo nanu kum kani ka kubor bakan pun khun ban ladang ni perkhat nakaliang jong ka meri namara nang isya pulia be kani ngi som bradi por Christmas ndringa kwa ngani alami ka jingmuk jong fi ka kabaja bat ka meri kani akum kani ka por kani ka jing terwa ka bawan na ublei lesie saus pas nem kadon kajing kenja kabamdan je keren ei noblei sikikun Israel kensan wangel wan man pau haka wan ai ia kani kajing itu pau bat ban yatu baka kan tepun kun kum kebriu kampat jusem menuru kum kani kajing ja bat liasi kadon kajing syep tieng ru hai kajing ngejongka namaru angel oi ka wat syep tieng bat agni ke je kynduh ke chongka kai ke baja kalong uai ka kubor ka ba palat pigi ken thai pisngo tho igni lesi filadep engage mo filadep yate ktien bat nur kesan hago igesngi suan mi angel wong me pisapun kon nga perkhat ya kata nginilet ban perkhat ka balong praktikal mo kai ke bengiya man kasni ka pelan dari bilang samla na syomor we rutong ngin siap perkhat ka we kerkom ndrei menta udan Joseph ke ke bejang ni nga syong ka bublei bu ini ka ktien ktien ka ningkong ka bawan ka donut ka jonga nga perkhat Sngi arsngi laisngi nga perkhat tangi ka ni kumnu ka meri kala ban pediang ya ka ni ka plan ka jong blei na ka chem ka jongka kamdei ka besuk ngasa perkhat tu ngasa ipleng belai ki brio ki jong blei bebun ki hamno ti anda poi kini ke Jaka pan pendap ya ka plan ke jong blei ublei ula pen emi fi lesi flaya shipos nem flaya sans nem flaya chisnem flaya ndrubenai ndri ban pendap ya ka plan ke jong blei ka kham ni tu fi kam dei ka besuk hangne ke meri ke don ke jing perkhat ke ba pelat ya ka wat la kai kynduh ya ki ke bathmai ha ke chem ke jong ka hendrei kumnu kan perkhat namar belai haka jim ke chongka 4 judan heisati kaban kakun 4 jui menuru 4 juja menuru takadang ai kerteng ni jingkran kanja ka 4 juja menuru 4 jutim 4 juyo sngo 4 mdan hi nganget bamdan hiru namar ka bible rukham thoi baswa jong ka meri bandan ka heisati ka bakakun mdan kini ga gor kom ti kam ke jong play hakmi ngan le ke ba thamai bat hagini ke jing ja ka bawan bat ka nga I pada don sakui ke jing ja hakmat jongka usekaraya mo ukpa jong yones na baptis uniru yo i ke jing itho pau angel wan mani kynduh ya u ndrei ngapet ke don ke judgment lani ke jing pisar ya ke jing im ke jong usha set ke shentur klam lat kran hadon lakhai yones na baptis mar belai Lukas nong menikong ke dekat bakat perahu ong kumno dah kumno ngan yo tip ya kani namangalalong utemen bat kisngi kerta ka tengah jonga kilano arsat pi udei Lyngdoh jong blei utip lot ya ke history baro jong ikon Israel ki puli ya ke ktien ka jong blei namar la adep Joshua bahkan jabat ladep jayu Abraham bat ke Sarah udang keliu blei kumno kan jaya ngalat temen takadau angel udom hu usat ya ke sentur ka jong ndrei ka meri ka keli kumjo kumno ngan kan jaya nga kumni ngampat simle itu ubrio ndrei yaka mdan e namar blai kampat juja menuru ka bahaya ka bakon pediak fit nam takadau belai ngon ra ini ktien kolong ba ngi onda wangi lai connect bo blai ya ban pendap ya ka plan ka jong blai ngan itu fi meningkong ya ngin poi ngani ka Jaka nganget bubun ki yang nang ni ki syakri blai ki poi ngani ka Jaka ka pelat man sim ka jingrai ha ka chem ka jongki nang tangen pet ka baar kumno bo blai u khot you know wa
Ukon unawa wang machnai ki liang ban penhap selam. Neng isya puli jeng tu khana mencang indang red isya Sngi jeng tu khana ngi Sngi ngi mudur be Islam ngi mudur ki liang ngi mudur ki merat baro. Ndrengan ya tu ifi Genesis nong baar ka dekat kebasan bahan riau ngenum puli spek mepi 4 juhab selam ha ka perthai ha ni ka por. Menta unawa uhab snai ki liang halor lum bat nakili gibril balai bon sahab uslam. Uslam iu tam dan batim nomor 4 juhab selam apartai itu kopor. Kata kadi ke jing anda bangiwan banya connect bat kaplan ke jong play. Lada 4 juhab selam ngan lada shani shari kasi jongi lada 4 ngimpat jui ke yor modon ki Jaka sih ki por katungan ni por dan ki biatu ka kadon ke jing hab yor le sik Shillong sisian lano. Ndre lada yatu ban hab yor shani. Babuan hi wat mangiru ngin mla pediang hi namar bakam de Jaka ka basha hab yor ngim jui ke yor ban hab ni ke Jaka. Lesi menta tingi tip ing hab yor stu ngitip ke yor kolong kumno. Ndre hakini ke por 4 jui Islam 4 juhab Islam. Genesis nong baar khot pasan ban riu kimi kil o ki spen sngem kini khyndau takadau ki sami ki wa duot bat ki penmi ki jur jong kini ka khyndau baro. Ka plan you nowa ban sngo thu ya kini ka plan ka jong blek. Kamdai ka basong. Koi pada uhap ban pelut nala dia ngakhlam ibu bleu nong ngasapa kita kita banerap me mo masayo ki dieng kumta masale kumta uhap ban pensitom bat kesimpor sispa senam ban tahu ki liang kamdai ka basong. Bat hagani kejing pediang ka jong nawai ka plan ka jong blek. Ka pelat. Ka pelat takadau ka ni ka point ka manikong ai yang kani ka kerteng ka pelan ngin nomla man so thu ne champang ya ka jingthmu bat ka plan ka jong blei na ka chem ka jong ni pet yu Gideon blei khot yu Gideon banile persha ya ki median pinda puli hang tu kai ka baca u Gideon udai ublari sakendong ki babun konsel ki thau ki kram ki re namar ki median ka Bible kong ki bon ki long ku muput ka jingbon ka pamla nyau shu mentau blei khot yu Gideon bunai banile ya ki median. Lada khot tang yangi hang ni. Banile thama baka China kan itu fi par khot nyele chiyeng nya perkhan le no. Nomdan banut namar balai ngila atip ya ke jing khran bat ke jing bon. Fi ublai khot banle ke ba pila man perkhat ka khli ke jong fi. Kwa ban pendap ya ka plan rukat kum ke jing le briu ke jongi. Bat u Gideon upediang ya ke ni nganga aingu ublai ngidon kini gibriu ke jong Noah ke jong ke Mary Gideon berkhat kibala ban pediang ya ka plan ka jong play na ka chem ka jongki takada play don record aga Bible ka kerteng ka jongki kibobon gibriong an numla ban keren lut nomor play ka pelat ya ki ban snow thu wat Moses ulhab ban ban pelat ikon Israel na po Egypt udai ubla syong tu jaga la trini u kumukun siam utip ya ka jing graubor jong kari Egypt utip kispa Egypt kilong ki donbor hadu kata banong ban pelat ikon Israel marway bo Diengdoh kamdai ke plan ke basuk ya wala man sngutu ya karkom trikam ke jong blek ka plan u David uhap ban ya khun bo Goliath u blei u khot yu ban ya khun bo Goliath kamlong ke basuk pi khun ba gedengiem pi khun bo kla bo sing kadang biang ndre pi khun bo Giant u banang ban ya khun u ba kham triem bat khamla ban ya khun ban ya fi kamlong ke basuk ngamen chang ngasih perkhat ikani u Goliath u khlamieng mai kum ni kham khliat ini helmet ndiat to David siat ni mo kamlong kumta dule kumta ru nei pilong nervous fin la itu Giant pila ban lanjru kamdai ke basung Renga ngai i Goliath li mas i David ke jing shrai pi bebe yu dia yu breu bagi u bawan ban yele ya fi pin thau nang no ban siat kamdai ke basuk Kiki bu blei khot ban le ani thui fi ka plan ka bu blei ko ban pendap ka dei ka ba shisha ha ki chim jong fi bat jonga ni pet kisan ran ngan suya stat ekani kisan ran ha bu jisu khot makin ya bot ya u kam dai ti ka basuk ki bot yu jisu Petrus li don long don pleng jong ki bladon mo ki lok don ka family ki bot yu jisu keleng bat kalong ke ke ba palat ya ki lot ki kam ki jing tong do kha jong ki le si gidon ki we ki ba lum khajana ki don ki ba le ki kam ka palan ya ki ban pendam ya ke jing thmu ko jong blek
But hagani ke jingia lenti ublei ngai ke bening kong kadai ka bangin snow tho but ngin sempang ya ke jing penya ke jong ublei na ke jim ke jong. Nga sem sibun ke jing ke jim. Ngadang wan ning kong Sohthri ngani thu ifi kat pangadang ya be kum tu ublei sunguk kemen. Kat siapa pilen ketigal ap lupa ban kublei ifi. Siapa pinrung jeseng la kublei lupa. Kini alam ifi sia ke Jaka syong. Ren lapoi ke por fin pendap ya ke plan ke jong ublei. Dan bakaran sultanat yafi. Pinrut talam na situ. Sibun gigi berkhoi teng fin perkat. Ngan lej no hang tu. Kata kadi ke jinglong jungingi kynduh ndrei lada pisngu thu ya kom terkam jong ublei ngani tu ifi pindai yeng bat ublei pin sai I ya ke bor ke jong ublei. Ke poin ke baar. Kadai ke jing snow le ran ru kawan hap hangi. Nangimut ban pendap ya kaplan ke jong ublei. Ngan Ivy besuk ningkong. Namar don tigi puar ngadang wan jeseng ningkong. Don kesensan perlok hapo office lagi si ya keren ben bai gani kejat jingit ke bangi don. Aninya haleluya abet. Kire per dom kire pertu kita pengalaman jeseng ke Jaka ke balik kumta. Teng-teng ni tu fi kadon jing soleran. Ngam saliaban pelai kadang di selera teng dan iweli yang ani ngasup alik fellowship momta kale I nomor pelai kadang ketu kajing so pidang wan ningkong ni tu ifi kadang tu jing selera la dapi yak keren kemunur sngo tu ngatip pier kia fi sngo tu ke bapia kendo ke pelan yang ndai tu jing pi belam Jowai besyat betap ketiga niat ngasus ngap kadang kajing sngo dia kadang kajing sngo ni tu ifi. Ban pendam be plan jong blai ningkong ka bisu tu ke baar kawan ke soleran. Kameri ngan puan yang si kameri. Kameri kalisa bak Elizabeth jan lai benai. Ngan dia tu bat nu ya kan ni. Ka pelan ngala armet menta. Ngapun nu sim bokoi menu ban sutu. Wat mentaru la da ka jangi la tips pang sim bokoi ngini tu fi ka pelat. Pin pesutu eno pin le kum no dia. Kadang kajing soleran. Takkan apa pinjam siapa plan kajong play kini kinwan kajing kajong fi. Kaya plat ikameri bahkan let ban suyaj tu banyak sini lai banai kalisa siate. To ngipet sung Noah. Noah haman tahu ki ying liang bawang fi mana halor luom. Man la kasngi ki brion da ibasna sna kinwan keli te Noah. Misna yung ni. Pitrai soleran nya tu kana. Pisna ying liang halor luom. Pia tu Khynnah bon saslam. Uslap rupat jiim numno. Man laga singi Noah haban face ke ni kajing leran. Lesi bagi kun ke jong uru teng le tre lang mukpan tu. Pa un hap sya tu uslap kumno. Le man dia pin batai. Ngakran ni ke iga baja kajing lenti jong ibu ublei. Kini kajing don kajing snow. Teng don bong ti balang jong fi don khat laingut ni. Sibun ke don kajing snow. Ngakran ni ka pangingiayat lenti, pangiasyam. Sibun kan ta ya kajingat lenti jong pi ba ublei. Tamakan ni ka digalenti blai pat. Ka ba ublei ukwa man pendap. Ugidian menta uhap lele tamatang dalai sepangut. Kajingbun jong kita ginong syun ta kum kipun ang ka Bible. Ngamdon dikilang. Lai sepangut pilih punya kun bat kitai. Kat ki bepet ugidian tang lai sepa sa melele ba kitai. Uklam pendap igitu giwe berkhat hadian. Lek bilai spa. Ka pelan bapin pendam ya ka plan ke jong blai da kor kom perkhat brio ke jong. Bat ngai hangne kidi gibrio sya ki bakrau ke blai ujet. Ki ba shu ong bet to bet. Udebet menta ndala khat yu ban yakun bu galian. Usol mos im sol lapet le kum nu niu le kum nu kum nia. Aliam ngan ai da ka tu ka jingriam ke jong apa arkhat. Namar kami ihap ke ibiet bapin len kumtu banyakun bau tahu spai bolong jayan. Tu deber rusul lerani menong malek kali kumni ru to lek persang hi gitu karyam ke jong sol berkhat. Ndreu sol ngitip na filek ke Bible du bejrong tampo Israel. David ong tong Khynnah samla ngatrai ka haid umla banyakot. Tika tu ke jingriam nar le la da ka jrong tang khandiat ko win. Baru hab ban law no. La da ubleu khat yangi unum kwa pin pong da ke jong no. Ukwa pin pong bet da ketugal
Kedala jong la ni ke bu blai ula khot ula ai ke chim jingi u kwa da kata ben pinyo ban pendap bat bo David u hab ban lek da tu ka shat mau ani ke jing sule ran fi bar khot ki sipai ki badan tu ki babat laki atiar ke jong ki berkhot u marwei u bat di mau ba itu sling mo itu shat mau ke jing le ran ka don pina syakri ni u blai ke ni kan wan tu blai unum pen le ran fi ngitip ke iba jabu David ki senran ngasih berkat ini kesenran kia buat di Jisu. Teng kadon kejing le ran. Nomor belai fitem. U Jisu haba Ukraine be heki farsi. Pindah pulih Ktien U Blei. Ukraine be farsi kiru kim sengutu. Takadon de kilai don ha ke Jaka ke don hi kisik kili Jisu memot kuno Ukraine kum tu. Perkat perkat kia buat enu ki sengau ie kila syakri bat u sengutu bat Ukraine iu. Takadau u hab man batai ki. Jisu udah keren kenang dah farsi namar ke Bible kong bakin num sengutu boyo ki kala kabumut. Kuaro begitu ki ban kikin kala bomot namar bakam dai ki bin kala bomot mar ka jing kalenti ke ya ke jongki ke jing je jong play kampoi seta bat hang ni ngai ki senran ki syebut be unduk keren kum nur syes ngap be ngatrai syir ki pramaki kadang ke jing le ran la dak don lagi tu ki bre wan kelin ki senran umut kum nur keren kum tu ngatrai kan palat pisem nem ke jing ke jong fi ya lenti fi bot be ki bre ki jong play naki keli na pi ngang syami keni nang keli kibri api ngang sakeli ni pastor api ngang sakeli ni ta api sakeli msotho kadai ni ngingi msotho bopon ngim msotho namam dan bala msotho lot Ktien ngajong play ijing le ran iwan ini ijing le ran iwan ngani tu fi ikta ya kani kejing pendap kajong play ya kaplan kajong play ada ngi ngap no ya kani kejing bam msotho ngisngap no engini kejing sngo le ran ngani tu fi ka palat yangi ban pendap ya ka plan ka chong play na ka chim ka chong ngan poi skoi ka Bynta ka balai ka poin ka balai ngai kini bat U Blei ka suk andre kumno ban pesu thu ya ki prio U Blei ong pinle kumta pinle mta ngi kloi ban priang andre shwa pinle kumno fin pesu thu ya ki prio ka palat ban pesu thu ya ki prio fitip apor pangapoi hang ni ngayo ke jingkeli ke ba bha ngayo ru ke jubab ke ba best pha ta mga khlem jubab namar balai nga burom palat uni ubrio jong play U Blei rap yang ki por baro wa bu nga ini jingkeli men shwa fi don hakani ke jing sekri piong bu Blei upha pi hang ni men ta pi mi no nang ni pade U Blei la bakla bat pi mar kum ta hi U Blei ai ke jubab tambala danga jubab engani ke jing jubab ani thoi fi kan kata palat uni sekri jong play nga burom palat yo margom tahi U Blei upensyat syakawa kirit. Yo Elijah, U Blei upha yo Elijah syakawa kirit pon syong hang tu. Ndala arngat kawa kirit, wa mi no nang tu syong hang ni. Dengan ong kumno kan bala arngat kawa kirit yang ha tu Jaka. Ka pelat mangan jubam namar ngaburom pelat uni U Blei jong Blei. Fi kamut U Blei bakla upha mi no yo Elijah nang ta. Fi ban pensu tho iki Blei ngani tu fi ka pelat. Pinumla ban pensu tho iki Blei. But kumno syapang kameri. Mentala da kas yakren bat Elizabeth snutu kan. Prabeman ek jing trai jong mensia makoi Elizabeth o kayo ek jing yatu lupa hak tu por be kendo ek kameri. Ndrei menta ka ba ya kameri kumno ngan pesutu Joseph. Lesin da ki por menta badon phone la shu text no. Long shu te bania keren ro. Nong kumno padang dep yate Ktien ngala armen. Ban ngai hang ni kalong ka ba balan bakan le bani kendo yo Joseph takadau lai banai kali sa bat ka Elizabeth nomor play ka jing bam su thu sao ka jing sngo le ran so su thu so thao ke bar khot wat la ka pediang lot ke ga U Blei udon na ka chi ngujong kan reka ban pesu thu ya ki prio ngai ngu yo U Blei hadian saus pa asnem ujiet ya kini ka family jong ka Mary but Joseph nomor play pinda pulie u Joseph Matias nong meningkong dekat bakanda u Joseph ulamut ban pelat no jar kwa ban than ika meriru ndrei ha kitu miet hiu angel uwan ban ong Joseph u de ban pediang ya ke Mary namar kecing pun khon jong ka dei do men sim bakut fin ndrei ka pelat ya ke Mary ban pensutu u Joseph kat nu ngila ban pensutu iki brio ka pelat teng le nayeng nasem pin pensutu ka pelat kat nu na pedeng jongi ki bal utrai ulamat
ula penmat yang ngi bengin mat ya kecing ya dei ke bejan bau blei ngi Sohthri ke plan jong blei ndrei ke bening kong ngasai samerke ke ni ba ladir ngangat hangne ngi perkhat ilum jing tep chua ngi asa asar ten lem no kan ya berat ingi smartan temlong lo namara da ngami ngam tip te dan jakat tep nem stai ka pelan pin pun Sohthri kum noi ki brio ngam kran ni ki kai ke bangi isu ya kran rei ngiamat ngaya lenti ka pelan ndrei la do blei udan ke plan ngani thoi fi ngapet kemeri ka kham ngatrai kala alet baniat kynduh jar trai Joseph lem no Joseph nganga khoi bat me ngam tip melak Sohthri nam Sohthri ngam tip tang ba kani ngayu iu angel Joseph ro trai to ngasa perkhat tang bau perkhat man pelaj no jar kwa ya ka ban penleranya karu fitip la do Joseph la da ka dei na ka lenti ka bam dei Joseph ula ban lek ban mudoi show khpa jo ka Mary kala man sha lente mau kata di kar kom jingichu hendrei na aingu u blei u shimpor saus pa asnem kamut jiet tang baka biang ka Mary hendrei bu biang Joseph du banyo iki couples ki biang ti la da fidon na ni ka Jaka fi Sngi ni ka Ktien la da fitip ya ka plan ka chong blei pila dei ki bau blei ula jiet kerpang fi un pendap ya ka plan na ka chim ka chong fi kumnu noa on pa Sohthri u slam kumoi fi mene ka palat utu te on sahab na te na jrong mtip ubas empat johab slam meno ka ban pa Sohthri ki brio pin layan ya ki jingia ti bau blei ka Paham Sohthri brio bau blei ka sok la do blei kran chim jo fi ka sok fi pin priang ki bau blei don ban trei ki chim jo fi ndrei kumno pin pa Sohthri ki brio hamtam ke be ki dei na yeng jong fi namar ki fi na do dang step adu na miet ki ki jinglong jong fi ki jingduna fi perkhaj ba phin Sohthri ya ki kalong ke ba hado kata udebet usem jing ban Sohthri yo sol ya ki sipai bat ke ba ke dei ki men ki jong u ban Sohthri ba kani ada ki jing khot jong blei nga bangan pendam ya kani ke jingele bat goliat ka pelat ban Sohthri ki brio takara udebet ulai la kale pendam Gideon menta layak begitu gilai sepangut ndrei kumnu un Sohthri begitu gilai sepangut ba ki hab sumpat kra suput ke turai ngin sejob ya katma ki pat ji te menuru kamat juja menuru ban ngai hang ni pleng u blei utrei de ki ki batmai ya ka bangi ngimla ban perkhat dakumno bat u Gideon hang ni man Sohthri eki lesi ki lai ra itu ki kra ra itu ka turai layan bobo ni kin pe su Gideon ngin le amno hakno ko por Sohthri tau ti te ginong shun ki badap satai ndrei hab supun pat kra hab suput juga ya ka turai bat ngai long ka ba ban Sohthri ya ki beidon lam ki senran ki semjing ban Sohthri ya ki bahayeng ba sem jongki lesi kinan maklif ya bot uni jisu sharom sinang kakamai ka mo ka jirum dan shu batim kumno fin Sohthri yaki ka pelat ban Sohthri iki brio ban pendam ya ka plan ka jong blei na ka chim ka jongi bat kat ba ngirang ya ka ni ka jingtmu ka jong blei ka chim ka jongi kat no na pedeng jongi ngi syam ha ka jing kumno ban pendam ya ka jingtmu ka jong blei na ka chim ka jongi ka pelat la do blei la khot ya fi kabaning kong pinam Sohthri song thau kabaar kanwan gani jing sngau le ran bat kabalai kadai kaba ban Sohthri ye ki be don lang bat fi ye ki be shakri lang wat ha ki jing shakri ngani thoi fi para be shakri u blai ru ka ban Sohthri ye jing khot ka jong blai na ka jim ka jong fi namar num dan bas ngau bat nga ye gani ka wei ba ka baning kong kawan ka jing kabaar kawan ka jing sngau le ran bat kabalai kawan ka jing ban Sohthri hakini ki saus patli ki snem ki bo blai ula uklam kran shakri Israel ndrei ka bakhat do wan kan san ka jing pen pau ha ka Mary kawan kan san ka jing pen pau ho Joseph balai fitem gospel jong Lucas kan nong menikong ka khot balai pra ko to kan long hanga kat kum ka Ktien ka jome nga perkhat igni Ktien ba ka Mary ko to kan long hanga kat kum ka Ktien ka jome saus pa snem u blai u up banyo ye kini ka chupa to kan long nga kat kum ka Ktien ka jome ka gospel Lucas nong menikong ka khot balai pinyo ko ongkom ni
Kakasi ko ang ni, Bible si ko nabakaway ru ka Ktien U Blei kan omlong klem kabor, ring asutanat ka English Bible ko ang ni for with God nothing is impossible. Kadang sipun ka jingper ngam perem namarba hakapor man syang ngam tip kumno kila man penkala maka kajing penkala namala da one bekat kum ka Bible pereng for with God nothing is impossible. Nothing will be impossible. Namba bat U Blei numdan kanunuru kapamla. Fi kani kadai kaba U Blei ulajiet ya kameri bu Joseph. Lesi ngalaban kelifi ni kajing keli. Lada pio ya kalan. Banjian nang no bat hang no ban kaya pi. Nganget kepeningkong ke Afrika, India, Asia, keladi syabar nak kamap. Lada pio banjian hang no bat nang no ban kaya pi. Namdan betre ban ban ka hang ni. Hang ni cakap bangi don bro. Kata kadi kecing sisa yang gimbaro. Ngini hampir West. Ngiko ban ka Europe lani Amerika lani kiri gibrus pa astai. Ndrai ujisu ujiet nang no fite ban ka. Kini ga Ktien jong Mary tokan long ngakat kum ga Ktien ga jome. Fitip ujiet na kanu ka lain. Kawai nakikintai ka di ka tamar. Ka kemiya jong paras nang tu ka di ka lain ka ba ujisuwan. Kadai ka ba syong kurim bat uktaw la jong ujuda. Nang takawan sa kawai kintai ka teng ka rahab. Kadai ka nuti. Na ka tu ka lain ka kemiya ka jong Boaz. Nang takawan sa ka Ruth ka nong Moab. Ka kemiya jong Jesse. Nang takawan ru ke Bathsheba, ke David uklip, ke kemi jong Solomon. Ngapet ujisu ujiet nak ni kalan. Ngaperkhat lada manga ngayo banjiet ani ngin ya pej stai dia suas. Bat nganget baroh nang ni ngin ye jiet man kha ke Jaka ka bangi hab ban ye jenjar. Ngin ya kwa man kham jrong ban kham li kham ba brio. Ngin kwa ban don ke Jaka kham biang kayo ka kot. Kata kadi ke jinglong brio jong i perkhat ngin ye jiet. Ndrenga ibu jisu ujiet na Jaka kabajak buram. Namar wong hakmi ngan le ki ke betamai. Vi ka plan ka jong Blei kalong nam ta jong fi nam ta jonga compare piwan na kanu ka background. Ngam ju snat man pe ki chim ka ba menor ka jonga namar Blei ngatip bo Blei ulau de pentamai bat ngayai nang ni sakman ha ka buram ka jong Blei. Bat kalong kumju bat ka chim ka jong pi we. Bat kumno pilong ha ka ba menshwa. Ujisu ulajiet ifi poi ha Jaka ka badai pipin poi menta ke namar udon ni ka plan. Un pendap ya ke ni ka plan na ka jim ka jongfi. Namar Blei ule ya ke ke betamai. Tela do Blei ula khot ya ke jim ka jongfi ngani tu ifi. Dan shipun ki jing ba fini kendo. Shipun ki jing le ran ki banwan. Shipun ki jing bom sto pinom la ai ban pen sto inu noro. Ndrei U Blei un le ke betamai na ka jim jongfi. Compare ke background jong fi ka long kumno compare ka tinga kendo jong fi ka long kumno fitip ka wei ka Ktien ka bu utrai ukuran ka bang anak man kre ni kubor wong I just want you ngakwa tang fi ngam kwa ka jing start ka jong fi ngam kwa ka jing la ka jong fi ngam kwa jing nang ka jing tip ka jong fi ngam kwa ro gitu baro ki jing la ka jong fi ki kapasti ka jong fi na Blei ngan le ke betamai wong ngakwa fi lesi wong ke meri ngakwa ya pa ban pendap ni ka plan Nagi babon ki kentai ha tu kopor. Ngakwa eme Joseph ban pendap ni ka plan. Nagi babon ki senrang tu kopor. Namar Blei ngai ye ke jubab jong kameri. To kan long hanga kat kum ga Ktien ka chome. U Blei up igi brio ki balong kum ta. To kan long hanga kat kum ga Ktien ka chome. Ki bam sali ai ni ke jing ke jing mam so sa. Ki bam sali ai ke jing le ran. Ki bam sali ya ke nu ke jing ka begini ya kendo bat ki brio. Tip ke jing ka begini kendo ka dei bat no bat ki brio ngi hang ni. Ba U Blei ngi me kendo jing ya kendo bat ki brio. Nengila ma ni ke jing trai ke jong Blei. Ngila syak pensange no. Nengila mut mani ai sya perang ke jing trai ke jong Blei. Ngi syak pensange no. Mono pensange ki brio. Ko mga keren ni fi ha tu ke tayo ko baladap. Kemen sim persi kadang trai ha do menta. Kenile ban crush ban penwin ban khanglat ya ke jing ya sya perang jong fi bat U Blei. Fi kamut pi ya U Blei pi syai donbor bet. Barok kini tham met ya fi kam long kum ta bat U Blei. Ngai ibubuan ki ham no namar Blei ki perkhat man long kumta let pulie dawan de ban long pastor. Bubuan ki pro janga ani itu long pastor ngam long. Itu long pastor ngam long. Ngamaroi ngap pusan ni kini ke jingkwa ke jing ya trei hagakam ke jong Blei ngai kini ke wei. Ngali ngok ngak kemen la danga su lo U Blei ngau khat taman Jingiaseng. Ngasi ongi na ko por kini namar kasuk.
Kamut ba pinalong pastor, pinalong nong yalam, pikwa tang yang tu kekerdan, pikwa tang ban impresi Gibril, pihak yang tu kekerdan ngan tu ifi ke responsibility ke dei kawai ke peningkong ya. Lada himdan ke responsibility bah pinai kwa ban kiu syake ke ba ublei khat. Nomor pinom la ublei undawa na ke chim ke jongfi na ke chim jonga ya ke bulai. Ke jingkhat ke jong ublei ke long klem jingkala ke bomun. Hang nung nu ba pipiyeng ublei undawa ya kata. Lada pi dep ublei khat ifi ya seprang. Namar play pinum day mapi ubale ublay uang hakmi ngan le ya ke ke batmai ngasi senan naga shiti si nong rom nong bakasan ke khot basau tu ngan puli ke ni. Namar ya ke baro balatho men barim. Latho khanang ban long ke jing kai yang iket. Bada ke jing ya sya bada ke jing pentingan jong kita ke jing tho ngindup yo ya ke jing kermen. Ni puli ke Bible ke tu jing tho ke di nam ta jongi. Kay bato ang tu kahikai yangi, kapeni yangi, kay kabajabi gini Gibril play ngawan ra Shibun gini Gibril ngawan ra ke Mary ngawan ra Gideon, ngawan ra Noah ngawan ra David, ngawan ra Sandran ni bahkan long kajihikai yang abad yafi. Kini kiya ke Jaka ka bae. Ngingin keren spang juki oh David de, oh Gideon de. Ngi sia tu khana iki khon. Spang Gideon, spang David. Ngi sia sutanat hai tu khana rei ngi kelat ban pen ya ke basisha ke badan hang tu ke bakta ya ke cim ke jong fi bat ke cim ke jong nomor hak ci lenti ba ubleng ni tu ifi ublei ukwa ya fi kwa ya ke jing puli ya ke jong fi kwa ngasi perkhat ba ke nian mar bebon ngi perkhat ban lek puli bangin yo ban syakri ublei ngani tu ifi la ublei khlam khat pila ban yo PhD pila ban yo ke ru pin syakri dai ublei unom approve ya ke ublei khlam khat ban lek. Tak ada ngi ki bobon ki yang ki syakri ublei bat hak jing syakri bleng ani tu ifi beleng i don tak khendiat ki bekloi ban yang no tau jong blei kan ni ngi don ki kestan kari kasi Jaintia tang khendiat ngi ki boblei penan kam balai kini kadi ke jing e ki bobon ngi kwa ban pen sngo ha brio ngi kwa ban da sngo thu ngi kwa ban nom dan jing le ran e ru e ma ngi yang tan jong blei sampai je kata semni jing pastor ki jing sha bagi jing ya lenti kim dai ki besung ki bon ki bre jong blai ne fi wan ki tesni jong ki poi hang ta bai nomor blai ka plan jong blai ka plan yangi ban sngo tho kar kelong ka ba ni hab ban kynduh lot ela ka jong ka chim takana bo song dang ye ka kmi dang ye ka pa dang ye mo ya ka lok lan ye ki men para umpat long fet aki ma ka jong blai ka sung ka ta ka Ktien ndrei na fi perkhat ka dai ka jing shisha ka bakrau nomor bat ublai pinum la ban pesno tho inu inoru ban ublei pinom la ban so suk bet ba ban ong ba oka David kum ni bat hakapor ke jung Jisu bu pen kala ya ke tu sakawan ru kitu ki senran hang tu ki tu ki syakri ki badan lang hang tu ki ba pendap hang tu ru ki king ka kli pendap da tong itu di da kawan bat kata ki berkhot ka ban perkhat kumno ule ya ke tu ndrenga histanat ya ke Mary kebong Jisu Kim don wan show kila lot wan. Wei kesian ngasi perkhat kan ngom balik ke Mary kali ong Jisu. Pina puli Bible teng kidon ki gi basan ka jimut jofi ngak perkhat ngom balik kali ong Jisu dei tang ugas sakani kecing ya tho som kurim. Lada pi sha invite chanu no kecing ya tho som kurim mo don bon ong fi kini kim don do kim don ja show. Pin ong kata tekam dei ka kam jonga. Nam don tengan lino nganai bam no dukan ru mon la tangan. Nrengang perkhat ika jing keren jonga Mary. Fi lada fi sngu tho ya kar ko metri kambat ublei ka suk pin keren ki gi be ero. Fi nomor blei ngang si perkhat nomor ha yeng bo Jisu dan udan ki para. Ka Mary ka khako na din jong Jisu. Kiran ki para bat ukpa udai umisri ubatrei ka kam ka ba lesi ka ba khamduna ka jingmi. Bat ngasi perkhat kum ni ngong lesi man ka mi. Ka Mary ti ka tip u Jisu dei wei. Bat on da ki shong bro arngut entu lada bam lut kita berkhot lesi kila tia lut berkhot kamdon bandu ban share pet ndon wan show kila di lut ki para kila di lut mo baro ki badan hayeng lesi Jisun ong to pendap tu kaklan bat tadi kala long wan nomor lada kami syam kini experience kumno ngasi perkhat kumno kan suang Jisu lalut wan kasong itu syakri sesule abik kat buong Fila ada pimpat man nomor ka pelat pin pendap ka plan ka jong play ka pelat pin sngoto kumno ka Mary ka sngoto ni fina da fila pai ha ka Jaka ka ba pin sngoto ka plan ka jong play
pin sayat nak jingjob syaka jingjob rekat finang don porban pendap ek plan job lei ki jing ki babun kinwan hai ka chim ka jongfi ki jing ki babun kinwan war ka jing le ran ka mo fi mene kan wan ban ya syam ka chim jongfi bat hang ni ngakwa man kalifi kat no na preng jongfi hakum ka ni ka por pi poi hang ni ka jingja ka chim ka jongfi pi poi ka chaka ka ba phim sung thu sung thau ngaman syang ong teng adang don ha perthei ngasok mdan jing ru let's say magbun na pinang speaker long ta pinangyay mag perthei phim ko slay ke ru ndrei marsenwan shu try ngani tu ifi ngani kong ta mga deng tayo nga sa bentiu tu nga da dom si sharu tambo blei sya nga bangan ngan le kumju ong try nga kyrkhu itu ibreu itai di beret ndrei ibakta ba nga don tangi we sud ngan subatai bangayat lenti namar ba ndam piwan su try fi sim sibon gijing don boy nga film kontraktor nasta showes nga phong mi tai ti ju isun o gijing le ran phim tip se ngilayan sibon beli nganut man keren kan namar layan nga si yam so try ngani tu fi pin poi tu jaka pin yam phim dan de fin le amno nga tuat psa pla ting don art tengkap lain tengkap si Khynnah mentar lain tengkap ke mitip syung ngi mun syati idang long hi mun syong di bus mo dang iho mun syong bus fi ngi poi ha ka ching dang ya ba perthai song da pia wan mo try ban pendap ya ka plan ka jong try ngani tu fi ki plat beling ai kan ni mar nga isi bon ki pro jong ki hap no ki ba peniap ila dia ki don namar ba poi ka chaka ka ba ngakwa ba pi pinia connect ba kan ni ka plan ka jong play na ka chim fi ngakwa ba pi pinyo ban sedien ha kan ni ka plan ka jong play budan na ka chim ka jong fi compare ayu fi kynduh ha kan ni ka chim ka momentan itu fi da ka klipman ha ka klipman ka ba fi connect ba play ha ka klipman ba ka meri ka khai jisu ka poi ka mer ka poi ka siar ka poi gitu ki kai baro ki jing ai ki ba kodor ha ka chim ka jong ka ha klipman ka bo noa u hiar na ka lieng ka khleman ka kejat chung ka yo ang ni ka perthai ngalesia la dau ong nong mga kani baro di ka chonga yo lot ka perthai baro ka we shibon la da filayan bat ka plan ka jong bleng ni tu ifi on da ki wan mo ifi ki jingkyrkhu kyrkhu hado pinom yam Jaka shu kata ka di ka plan jong bleng na ka chim jong compare pi ya iu menta ya koneng ka plan jong bleng ya chap mat wat num penduk mensiam dia ai kan Ktien kan ai mensiam ifi pin yeng bat U Blei compare ke ga bawan mentah ke chim jong fi ngani tu ifi U Blei udon ka plan ka ba crowd nam ta ke chim jong fi ngan khot ek praise worship ni skpan ngilai mani lang U Blei ngam klam keren sibon gi ke nga shu ai ki belong simple madon ki boy nga fikran ki belong simple pelan nga ngam u jisu ukran ki belong simple ngan buat u jisu keren ki belong simple ki bre ukran ya ka rap ka riang namar ko kong san ek di fil sngu thu ek Ktien jong play kom no da fi yo sngu ek Ktien jong play ko ba sngu thu katakan pan kha jinge ek chim fi da film sngu thu ngane tu fi ka poi ha ba bat tongi ngine le ban puson ya ka plan ka jong play na ka chim ka jongi U Blei udon ni ka jing thumu ko ba kong san na ka chim jong fi baro ki ba shakri U Blei le si flaya chipo le si flaya khasan snem menta phim pas sngu thu U Blei udon yu nam ta ka chim fi play film snang ban duai namar teng don ko por U Blei la pan sngu fi ndrei ka pelat ifi ba fin syem ya kesenjam ngakwa nang ni sakhamat syem ya kesenjam da kecinget namar blei u jisu ongkum no yo jairos ka pelat dia ka shitom ko khon welek bat u ban lek sieng chung u ndrei ki wan na yeng chung ni jairos manong wat pen shitom shu ni kai ka khon jame kalaya jisu ong tang arkantian wat syap tien tang sungai bat U Blei ka dei begini tang sungai compare ka kan nu ka jing kynduh fi compare kan nu fi kynduh ka chim fi tang sungai pini ya ka plan ka jong play on pandap ni ching fi tu ngi lei ni phone ni yang lang baro hallelujah Jesus have my heart my will my soul hallelujah Jesus have my hopes my dreams my world with joy I lay it down with joy I cast my crowns Jesus have it all kat nginang ruai kwa fin puson ya ka plan ka jong play bo pila ula super power ka chim ka jong fi I bring my praise
lips, my song, a living sacrifice, as one reborn. Your life is now my own. Your will is what I want. Jesus, have it all. Hallelujah. Pusan ni kecil. Khot ke jong play dengan cik ke jong fi. Ini dua lang bat fi. Play pelat luat. Jesus, Yo pendak ke jing temu ke jong play. Hallelujah. To you belongs the glory, the praise of all the world. Jesus, have it all. Jesus, have it all. A blessing and all honor, all majesty and awe. Jesus, have it all. Hallelujah. Jesus, have your church, your love, your bride, the joy for which you freely gave your life, radiant in white, washed and purified. Jesus, have us all. Jesus, have your word. Jesus, have your word, your due, your song, the praise of every nation, tribe, and tongue. Let all that has been made glorify your name. Jesus, have it all. Jesus, have it all. Jesus, have it all. Jesus, have it all. To you belongs the glory, the praise of all the world. Jesus, have it all. Jesus, have it all. A blessing and all honor, a majesty and awe. Jesus, have it all. Hallelujah. Jesus, have it all. Hallelujah. To you belongs the glory, the praise of all the world. Jesus, have it all. Jesus, have it all. Hallelujah. Blessing and all Ngay ngày chúng đây con honor, hàng nghi đi bầu lọc phật majesty and bên awe. hiên Jesus, hàng gặp plan người cho Jesus, have it ngay ngày all. kita nak ni Jaka kita nak sisi cerong kita nak ni Nongpoh ngapwa meni dua lang bat ditip yang kai ibu Blei khot nak kecil ke jong fi sibon ke jing sibon ke jing ting kyang kiwan ban ban ben sange efi nak ba pia chakmat ibu Blei yo sngi ni ke Ktien Blei udon ni ke plan ke ba kodo nak kecil ke jong fi compare piwan nak nu ke background Jisu jet nak ke background ke bamdan akor banwan ra e ke buram ke jong Blei ngapwa meni dua lang bat fi Blei lok khot ke jing ke jong fi Pitip akan donut jong fi pitip u Blei khot iha ma sacrifice sibon wat mentaru ngapwa meni dua bat fi u Blei ni connect ini ke plan ke jong Blei bat ke jing ke jong fi kat bi bidang yo soi ni ke Ktien Hallelujah pelet jing mot puson ni kata ke jing khot ke jong Blei ke jing ke jong fi Hallelujah Hallelujah Ore ba sekhe mama yandere shanduru sukuru bayande Ore baba bayandere shand Hallelujah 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 ramashandere sigi ramashande Hallelujah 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 Ore baba bayandere mashande masekhe mashandere mashandere sukuru ramashande Hallelujah
Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Ta eki go try. Kita ba me melakot go try. Ta eki go try. Kat manginang li ban try. Ta eki go try. Ben kan mau eki ke eki ba me melak jukran sing chim go jong ki go try. Ngati go try mo kwa man say eki go try. O kinum kut no tang hangne go try. Ndrai men pendap eka plan go chome go try. Wat la ka e go try Jesus ba kadot. Ki yo sko ke tien go chome go try. Ki tep go try melak ban pendap go try. Ma try ban me amdan ka bamla ban long go try Jesus. Kan long lot go try ban me Jesus. Oh hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah Jesus ba kadot. Ngat try go try. Mane pen kan mau ki ke ka ba me kren shaki go try ni ki snam ki bladap paro. Pen kan mau ki go try. Kat begin ang puson ban me pen kan mau ki go try. Ya kata ka plan ka ba me mel chukran shaki go try. Men pendap go try. Men pendap ne ka chim go jong ki hallelujah. Ai ngini e go try. Ngini e go try ba me pen yang pat ki go try. Oh gidan kam shibon go try. Oh ginong try go try. Ka lengkha ka la perli go try Jesus go try. I can go to go try ka ta baro ka khat ka chome hallelujah. Nama ka jing khat jome ka long klem ka jing ka la ba mot go try. Men nom eno ki go try men yai ta ki go try hallelujah. Oh re baba ba yandere mashandere masendere mashando. Oh hallelujah ngap layo ka jing try jom siam jome ka Jaka try hallelujah. Oh ngap layo ka try ka jing try jom siam jome hallelujah. Ta go try gitu ki ba men khat go try. Men penyang go try Jesus go try ka bram ka jome hallelujah. Oh re baba ba yandere mashanda. Play sa jing try jom siam ko. Men siam ko urang try ni ka Jaka ni ka por. Di beran sa jurong. Men siam ko urang try hang to. Pelet chimot ka jing try jom siam ko. Kay ka bo play lo po ko donor ka jong pi. Un yai pen kan mau yu pi menta. Un pen kan mau yu pi menta kay bu khot. Lese ka amlong shipos na men chwa. Ka amlong sans na men chwa. U play un yai pen kan mau biang ka bu khot ka jim ka jong pi. Pidan dan shibon ang ni bu play khot ka jim. Bila ya shibon ka jing ka jim jo pi. Pi boy ka ni ka Jaka. Hakum ka ni ka por. Namara ko pendap ka jing tumu ka jong play. Ban pendap ka jing tumu ka jong play. Wat pen sila dia. Wat pen sila jing la ka jong pi. U play un pendap de ka por ka jong. U play un pendap de ka plan ka jong. Pidan kam tang ban chuang bong ka Mary. To kan long hanga kat kum ka Ktien ka jome. To kan long hanga kat kum ka Ktien ka jome try. Tang ka tao kwa de ka chim ka jong pi. Namar unle de ka bathamai. Ka ai ka bam pa ja kan ja. Kan ja ka bam pa ju ja meno ka chim ka jong pi. Oh play undak ta thamai men ta fi hallelujah. Oh pini nang ne sya khamat u play usai penya je ka jing jam ka jong pi ki Jaka ki ba phimpat ju poi perkhat meno ro. Namar kan ja ka ba pat ju ja meno ka chim ka jong pi. Ka plan jong play ka long kom ta ka nom long kom ba pi perkhat bro shikata. Kelat no ke ba pi plan ma fi bro shikata. Play fi mi connect ba ka plan ka jong play na do men ta. U play ula ju khot ye fi le se don ki bu la khot na do chipo snam men shwa. Play ula dep grand ka don ka jong pi. Phim i poi shunu namar pi perkhat de ka gom perkhat brio ka jong pi. Play fi mi connect ba ka jing khot jong play men ta. Hallelujah. Ngakwa ani ko por pan duai kerpang. Pisgo thu bu play khot che fi. Pisgo thu bu play khot ye fi. Ngakwa ngi de duai kerpang bat pi. U play un pendap ini ka jing khot na ka chim jong fi. Kam dai de ka jing la ka jong fi. Kam dai de ka jing start ka jong fi. Kam dai ka jing nang ka jong fi. Kam dai ke ka ba fi pila ban le ma fi. Un pendap da ka board play ka jong o. Hallelujah. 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 Rababa shande. Oh ngapelajot kitu badan sejrong. Ngapelajot ke jing trai zo men sim. Hallelujah. Bigi ba page online. Ngapelajot ke jing trai zo men sim ke jing jong fi. Lesi u blay la khot ye fi. La slam pi pen e ka download namar ka e apalat ban sim ke jing rai. Balai pim sim ke senja ma ka lenti ka badai ba u blay. U blay un kwa de ke jing la ka jong fi. Ka e ba pin sum pezo tho i ba yeng ba sem jong fi. Ka e pin pezo tho i perlok ka jong fi. Ndrai u blay u kwa pin sim ke senja banya ba ka plan blay ka jong u. Un pendap kumbau thmu na ka chim jong fi ma ka chim jong fi ka bau la khot kam long le no e kam long na e u play sim la bakla bu khot ye fi un penyang ye fi kumbau thmu un penyang kum ta na ka chim ka jong fi pin sai i ka kamba ka jong play sai i ka chim plai ka jong play na da pitre man sim ni ka sin chang ba ka ni ka pon ka kwa ban doi kerpang pi so tho u play u la khot ka chim jong fi kata ka ri bu play bu ka no changa pangakran ni ka ni ka khubor wang dan shibon ki bang la khot Ndrai ki perkhat palat de ka jingmot ka jongki de ka jingla ka jongki
Pila malong bebiet bam nang tho rum lelei. Rau blei khot un penyang fi un approve ye ke jing shakri ke jong fi pin I ke jing trai ke jong blei. Ki senran ki long ki bam nang ki bam start nrei tang ke Sngi jong ki ka pen khia ai ki breu. Hallelujah. Oh da ka bor blei. Oh da ka bor blei ngang akwa e ka bor blei pakan trai ke chim ke jong I. Hallelujah ngam kwa ke jing nang ke jing start. Ngam kwa ke jing nang ban kren ke jing nang ban ya slok than. Nrei ka kwa mani ka bor ke jong blei. Ka ba trai na ke chim ke jong I. Hallelujah. But do ke chim ke jong I. Ban na ke chim jong I kan pelat luat I ki babon. Hallelujah. Bisngo bu blei don jing khot ke chim ke jong fi. La slam pilayak sahat bat kani. Blei fi surai ke Ktien ni Jowai nam ta jong fi. Hallelujah. Oh ngai shibon ki Kti. Ngai shibon ki Kti. Hallelujah. Ngai shibon ki Kti. Shatu shjrong. Hallelujah ngai don ki pra ki Kti. Hallelujah. Ublei un pandap. Ublei un pandap. Kamlong ka basok. Ngani thu lui fi kamlong ka basok. Kamlong ki por ki bomen shwa ba ki lap spong Jisu. Pio jing sok pio jing command ba. Ndrei em ka plan blei ka e. Kadon kami ke jinget ke jong fi Jisu ong tang shunget. Tang shunget pin sai I ke ba crown. Kanja ka bampat juja menu na ke chim ke jong fi. Hallelujah. Hallelujah. Ngan khot lang I ba I ban ni ke por. Ni Jowai lang ni yang lang nang ni ki bon nganom khot si khmat ka khamnya. Ngan khot lang I ba lan. Hallelujah. Ngan khot lang I ba tingkan. Hallelujah. Oh hallelujah. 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 Ini wan lang nang ni yang ni Jowai lang. Ni Jowai lang. Ublei un pendap yang ni ke jing khot na ke chim ke jong ki. Ke jing khot ke jong blei ko long baklem jing kala ke bamut pat hai ke Ktien. Onum sange no ula khot ye fi un pendap. Un pendap tambah wat num sya ba ke jing le ran kan trei ke chim jong fi. Wat num sya ba ke jing bam su thu su thau kan trei ke chim em jong fi. Wat num sya ba ka ta ke jing e ban pen su thu I ki breu kan trei ke chim jong fi. Ya chakmat baru blei fin I ka kamba ke jong blei. Tengin lek ni Jowai lang chitu shjrong menu badan kirang ba pila ban yang lang ni nak khmat ban Jowai lang I ki badan shidien. Menu badan kirang ba si shjrong. Hallelujah. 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 Ba yaw ram pidan hang tu pila ban yang ni nak khmat. Hallelujah. Ba sempang yang lang ni nak khmat kini ri gikti si gitu paro ngini lek ngini Jowai lang ublei un pendap kan lengkha kala berli ndri nong trei ki khendiat pilong ki nong trei ki chong play pi poi kini Jaka kamlong ko bacaring khat kari ka plan play ka e pelat piwan hang ni ru ngatim ka e pelat yang ka e ya pi ka e ndri kari ka plan play pengiyo banyeng ban pendap ki jing temu ko chong play ulum lang yang I kum ni nga kat bangadang perkhat ye kani open kan mau kum no ba ulum lang ye gitu ki outcast baro show David ban penyang ye hima ke chong David ka bayang ha ka bor ban ha ka jing don kat ka chong play tongin ye tuoi lang ha kani ka jing trai ka chong play tongin le ngin ye Jowai lang nam ta kini baro ra ki kti hallelujah hallelujah Jisu ba ko do try ni wan ban buti ko try kini baro ko try kini baro ki bara ki kti ko try ki ba me mala hot ko try na ka chem ka chong ki ba me ko try mala penyang ye ki ko try ki boy ye kini ki Jaka ko try hallelujah kam dai ka ba jaring khat try me plan ma me ko try me pen poi ma me hang ni ko try o ka e ngi ban pen su thu ki breu ko try Jisu ba ko do o andre me I ko try ka ching trai ka chame hallelujah men pendap ye ka ta ka ching trai ka chame hallelujah men kta thamai ka don hot ka chong ki ko try pen kan ma ki ba me mala kran bat ki brosh ka ta ko try oh Jisu ko do na do me ai ka ching start ki ko try ka ching start ka ba kan ja blai ko try kan yo ban do je ka chim ka chong ki hallelujah ngi I ko try ka ching trai jo men siam jo me kan na pelat lot ko try ka chim ka chong ki ko try men pendap ye ka plan ka chome hallelujah oh men pendap ye ka plan ka chome hang no ka ching e ka bagi kynduh hang no ka ching e ka bagi at Bynta ko try oh ngadwai ko try Jisu ba ko do oh men ai ka ching start ki ko try oh kin tep kum no ban le kin tep kum no ban kran oh hallelujah try men pen pau ka bor ka chome ki ko try Jisu ko do ki long ki shagri ka chome ki ban yang nam ta ka brom ka chome hallelujah ai ngin I ka brom ka chome pat sai sien ka ba ting san na ka chim ka chong ki ko try hallelujah hallelujah try Jisu ba ko do oh re baba ba biandere mashane long black kyrkhu try ka teng ka ba khoi ka chome hallelujah try oh play don jing tmu fi ba hallelujah oh nga kyrkhu ni ka chim try nga kyrkhu ni ka chim me I ka jing thrang ka don hot ka chong try hallelujah me I ko try ka don hot ka chong ba thrang ye me ko try nga kyrkhu ko try ni ka chim ko try
men pendap ko try men pendap ko try ke ba men dan ni ko do not ko try Jesus wala ki priyo ki nyoben ni ko chem ko try re khmat chome ulong ba ko do ko try ulong ba ko do khmat chome ko try hallelujah ngadwai ko chim pen slek chome ka ngai do ni ko chem hallelujah hallelujah Jesus oh ngapelaj loj ko ngau pelo ni ko chim pang ba bat ka met ko chu baro thank you Jesus hallelujah oh re ba yandere mashande hallelujah oh re ba mashandere basuko yande hallelujah hallelujah oh re ba mashandere masuko mashande oh hallelujah cry oh ngai ngo ba me iet palat ingi cry me iet ingi khon ke chame oh me ai pen kan ma ke tien ke chame ko try ba me mala khot ye ki ko try ba me men pen yang ye ki ko try oh me la lum lang ingi kom ni ko try ko ba me lum ingi ki outcast ba David ko try ya ka ban yang man pendap ko try ya ka kam ko ba sa ke hima ke chame hallelujah Jesus oh ngi yo ban shop ingi men sim ko dor ki badan ngi ka than ngi try oh Jesus hallelujah oh re ba yandere mashande hallelujah oh re ba shandere masikira mashande hallelujah oh re ba yandere mashande hallelujah Hallelujah ramashande Midon hangne atra midon hangne hallelujah midon hangne atra idra dan na pedeng Jofi hang dia piat ha ka ching e ka bidei bat ka pisa ka tingka kadon ka financial crisis ka ching e ka bidei bat ka pisa ka tingka la fidon hang dia ngako andoi ta Jofi U Blei un pli ka jingkyrkhu pat ka ching Jofi syurai ka ti Jofi nu no Jaka fidon nga i gidan bon ki ti ki para stu sejrong ni lai andoi nam ta Jofi U Blei un pli pat ya ka jingkyrkhu ka chong u sya ka ching ka chong ki U Blei nom pele ranya fi kat fi ya syakri U Blei nom pele ranya fi nanut ban kran ni gani ada ka pati kana U Blei nom pele ran i ki chong ulan noloru ni lai bene dwai lang ni ko por U Blei pli kalan hallelujah try Jesus ba ko do try ni wan ko try ni ko por try ban ai ngo eme ko try malong Blei u bong men om pele ran ngi lan noloru try Jesus ba ko do try mo ong ko try ka jingdap jo ko pathai ka long ko chong me ko try Jesus but kai kai ko try ka ba ki dhuna ki khon ko chong me ko try Jesus ba ko do try me te pan pandap ko no ko try
ngon persyak ni ka bor jong jing luti ka bor jong jing bam do bro ka kerteng jong Jesus menaset nga be ni ka jing dok ka jing kerdok ni ki khon ki chame prai nga kam kan ti ko try ka jingkyrkhu blei ka chame ka ba me men da thepat bun phosha ko try ka ching ko choki men ple kalat ka kam ka chame ki prai la don ko pisa ka bagi ban yo ko try nom dan bala ban block e ka ni ko try nga plat yo ka kerteng jong Jesus prai Jesus ba ko shimti ma me ko try shimti ma me ple kalat iki ko try kat bagi yat man shakri me ko try ngatip ko try menom ai shi bun si sen ai ngatip e ka ni ko try Ndai men pendap ika ibarok bagi bidon kam go try Jesus bakoro. Bagin yat ban me go try. Bagin shania ha me go try. Oh hallelujah. Prai kambo siam David uang go try. Naduk nang kena ban mentang latamen ngam i bo bahok on krong kpu. Prai nganget ika krian go chame. Kinom hap ban krong go try ki kon chame. Men pendap iki go try Jesus bakoro. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah Jesus. Hallelujah. Ani ko por shaban shong. Nga kwa man doy nam tagi bapang anum khot chini pia bon palat kani kadi ka ba bleu shi bo dono jonga ngam kwa man yai lat kani kwa man doy ki bapang na ka por sa ka por but la da fidon ga jingpang bo i ko ki ka Jaka ba pipang ngokwa phin ra ka ti jong fi ka wei ban surrender show play ba ngi lei ban ye Christian lang ye fi phin mi nang ni ki ba kot ki ba khia hallelujah hallelujah to ngi lei ni doy lang nam tai ni ki bapang ba hallelujah try Jesus ba ka do try mi iki khon ki chome ki batrang banwan ne ki Jaka ki thrang ye me ki thrang ye Ktien ki chome ki thrang ban man ye me ko try but try Jesus nga doi ki jingle is nei pat ka chome kin mi nang ni kin nom mi rengkat bang ni ki jingpang go try malakil lot ni ki jingpang jo ki bro lot ka ding na Calvary go try kum ta try ni ki jingpang kam don hok ban shong ka met ka chongki tang wen siam chome o ban shong ka met ka chongki go try nga da kentat lot ni ki jingpang baro go try ai ki khon chome kin mi nang ni ki Jaka go try ki badan hayeng go try Jesus bakaro ki yo man ki jingkya balai ki chame hallelujah oh shimti ki baro go try Jesus bakaro nama malong play ubamon ban pen kya go try kata kalong ka mon go chame mong ki jingkya kalong pui ki khon go try ki long ki khon go chame ki dan kam yu pui na me go try balong ki jingkya ki met ki chong ki go try pendap da ki jingkya ki met ki chong ki nami nang ni go try I kin ther lot ki jingpang ki Jaka try kin mi nang ni ki bakot ki bakya kin mi nang ni ha ka jing don khat ka chame nga ai ka brom shme ko try nga ai ka chero shme ko try but nga ai ngo nam ta ka ching pen khia ka ba me pen tu ko try teng jong chi su nga ai ngo amen amen phila man shom ni ko por pang ai ti pe Blei shibun basan marban swe pila ai ngi shisha ka tu ka Ktien ka ba donbor bat ka ba kraw haduk kata-kata Blei nang kyrkhu pi basan unang pensle unang penon kam pi pinang long ka jingkyrkhu shisha siki babon ki mansing ki bakordor unang kyrkhu ka yeng ka sam ka jong pi tungin mi ringkat ba kani ka Ktien ka ba kraw ba ka ba donbor nginang la ban pendap iga plan blei ha ka jingem jungi ha bangilet siki yeng ki sam bat haduk ka jingwan ka ba arsin ka jong try tingi la poi sika ba wai nga khot I ba events imle in blight na ka jingkyrkhu penwai Sawang ini yang lang bro. Tagi le ikhmat jo play ben aingo I gejinor kat ke jo try neru besdang jo gede jingkyrkhu hado gede ke clip mat tagi le ben aingo lang yo play. Hallelujah abakopa. Iwan ben aingo ime nama ke snam jo Jesus Christ. Try Jesus ngi aingo nama ke jing e jame ngi go try. Men sim ko dan ne ke Jaka ke jing pen slek ke dan. Ban iwan ban aingo go try de ke donot ke bes ngo ime ko pa. Namar go try ke presence baga jindar kat jame go try ke klem ken riak not nangi ngai ngo go pa bangi yos ngau ya me go pa kat bangi dang mani ngidang ruang ngidang yero go try ngiyos ngau go try ke jindar kat ke jame go try ngiyos ngau go try ke Ktien ke jame go badan bor go pa ngi ai ngo ime go try Jesus nama me deu play baba but try me deu play ubang kren me deu play ubang legi kampla bagi kamba try nga ai ngo bat ngada nget go pa banang ne go pangin mi de kamba ke jame de jingkyrkhu ke jame go try Jesus bangi ai ngo go try ke jing pa jame go try ke jingem jangi try ni ke clip man ke dwai go pa sho bangin mi no naga yeng ke bekentang ke bekhoi ke jame plat lo jingi go try de jingkyrkhu blei ke jame go try aba ke jing et ba jo blei pa ke jing ai jo Jesus Christ ke jislok ke jing pen sle
Kejinglam jom men sim berkoi kan chong sa ringkat bat ngi. Bat ru ki men sim ki berkodor ki beriet ki ki bersyukri ki ki beran hangne bana keleng setelak. Nadu mentaslu ki berbam jukut ro. Amen but amen. Tong ni ro try lai sin we are lai. You try, you try.